Masin yo I bakol ma phi wat la ngat ngan ru kak po ka kedang hi na yieng wut syabal ngami bom dan net wok mobile ngan lek pen ki daki kenta ngayang hajan baranda ha bakren bat phi ja lut baro kijing ning a ha kamiet bakrian katlang utha barben tang ban yo sngo kasul jong phi ngam chu khen malwei ngar khi ha ba phi kren I kat kaba yo I yanga kimut banga labi nga I hok tang ya phi shisha phi pen I dor khmat ba shida nganang mut phi bc be tang bat nga ngam poi per khan kabuit asap suda manla kami chuwa ba pen thia klam yo ko yanga phi ong ngam ju nang yo thia phi ong ru ba phi I hok tang yanga like na phi omdan manu hajing em jonga kabuit penbiet hadu kat ni pidon ya donut jonga alyang pila pen fight pen mo